Kajing persang jong ke sorkar jela bante lakam yikali ke bakit palat sauton da kabala penyeng da kinar niki bare ka klem siso namar uni unar ubala penyeng haka surok swa bancam saka jingking dam ulak dia no haka step jong ka arterik nailar arjar pusau la ban penken mau ka high power committee HPC dang haka arpnai terik naitung arjar pusau la dep ban sim ya karai ban sya ban yai kali na baro arliang jong ke jingking umyam badru ban pentip ka komiti kala debru ban perkhat ban penyeng da kinar ke ban longkum ke jingkhang lat ki kali ki bakit palat sauton na ka jingking dam karai ne ban penyeng yaute unar ne ubaria kadai hadin ke jing pendap ban marmot ya ke jingking bat ke jing sam thliu ban the do bilat thmai ya ka jaka baden ya ka pung umyam kabala sedang nadu ka khat sau terik naitung arjar pulai kabala le lengba kadam rehabilitation and improvement project drip bat ke jinglut ban marmot ya ka te ke jingking ka long khat khandai pon khandai klur tengka kat kum ke jingtep ka bayo priang uniunar ulak diano menne bat ya kani lala ban sakhi lengba ke jingyo ban sendur ki nonglej nongwan ka ba kila pentep ba ka te ka por Keladon ke jingdeng kali ke bajur. Haka singi ba penbena ya karai jong HPC nakaliang menteri sorkar bakmi yaknat boarding U80 mandal uloong ba onsha banya tangi ki kalirit om ya ki kali ki bakit palat sau metrik ton namar naka jingya ki kali ki bakit palat put kan la banwan ra biang ke jing orpait haka te ke jingkiang. We have decided that a permanent barrier will be put so that it will be automatically restricted. PWD has been interested to find out ways and means to put permanent barricade so that the heavy vehicles cannot enter the bridge, because bridge and more of that, our dam is the most important thing as of now to safeguard its safety. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya